Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban pynshai halor jong ki katto katne kiba la sngewthuh bakla ïa nga ba nga kren ha kato ka channel jong i PS Lyngdoh kaba ngi ïa kren shaphang jong ka jingai jait. Te nga khlem leit ban shim bynta na ka bynta kata ka 5000. Hynrei nga ïa shim bynta ban pyni ka jingshisha katba kum ka ktien ka jong U Blei. Namar ka don ka bynta ha ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kum ki shakri ki jong U Trai lada ngi ngin buhrieh ïa ka jingshisha, te mano kein ban pynpaw ïa ka jingshisha? Te lada ngi ngi sheptieng ban kren ïa ka jingshisha, te mano ban kren ïa ka jingshisha? Lada ngi ngi sheptieng ban kren ïa ka jingshisha, te kumno yn pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei? Don ba ong ïa nga ba ka jingïalap jong phi hapoh YouTube baroh khoit la jlep lut. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ïa kane kawei ba nga ngam dei ka briew kaba bhoh ïa ki briew. Hynrei nga dei ka briew kaba bhoh ïa U Blei. Lada nga nga kren ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei, lada kito ki briew kiba sngewthut, ka mut kim thut ïa nga, ki thut ïa U Blei. Te nga tang ban pynsngewbha ïa ki briew hato ngan pynthut ïa U Blei? Lada ka ktien ka jong U Blei ka kyrshan ïa nga ban ong ba dei ban ai jait sha U Kpa, hato nga tang ban pynsngewbha, tang ban pynbang ki shkor ki jong ki briew, hato ngan ong lah kaba ai jait sha ka kmie? Em, kata ka bym lah long. Ma nga lada nga duh noh ïa ka pyrthei baroh kawei, kam lei lei, tang ba ïa U Blei jong nga ngam dei ban duh. Bad ïa kaei hi kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren, ngam lah ban kren pyrshah ïa kata. Bad lada don ruh kiba kren pyrshah ïa nga namar ba nga ong katba kum ka ktien ka jong U Blei, kata ka mut ba ki la pyrshah ïa nga, hynrei ki la pyrshah ïa U Blei. Bad ka dei hok hi ba U Jisu ruh u ong kumno? U Jisu u ong ba phi kiba arsap, phi ïa bat pyrkhing ïa ka hukum pateng la pateng jong ki riew tymmen, hynrei ka hukum ka jong U Blei phi ïa buh shadien. Namar kata, lada ngi, lada nga hi nga kren katba kum ka ktien ka jong U Blei, lada ki briew ki thut, ym lei lei, namar nga ngam dei ka briew kaba bhoh ïa u briew, hynrei nga bhoh ïa U Blei. Te kita kiba ïeit ïa U Blei kin ïaid ryngkat bad nga. Kita ki bym ïeit, ka shong ka mon jong phi, phi la sngew jlep, phim kwah shuh ban peit, ngam pynbor ïano ïano ruh. U Blei ruh u buh ka mon ba laitluid ïa nga bad ïa phi ba ngin jied ïa ka dujok ne ïa ka bneng, ym don mano mano ruh ba lah ban pynbor ïa phi, te ka shong ha phi. Hynrei lada kita kiba kwah ban ïaid ryngkat ryngkat bad nga, phi ruh phin mad hi ka jingsuk kumba nga nga mad. Balei ba nga mad ka jingsuk wat haba ngam don ka spah ka phew? Ngam ju sngew kyrduh, ngam ju sngew khuslai, ngam ju sngew lei lei. Namar balei? Kaei kaba thoh ha ka ktien ka jong U Blei, katba lah nga pan bor beit na U Blei, ba da kaba leh ngan leh beit, bad namar ba ngan leh ïa ka mon ka jong U Blei, U Blei ruh u don ha ka liang ka jong nga. Te tang namar ban pynsngewbha ïa ki briew, ka mut ba ngan ïeh noh ïa ka hukum ka jong U Blei shadien? Em, da lei lei ruh em. Ïa nga la kha na ka bynta U Trai, ym shym la kha ïa nga na ka bynta ka pyrthei. Namar kata ïa ka jingshisha hi ngan ym buhrieh da lei lei ruh em. Lada ki briew kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga ki sngewthut ïa nga ba nga kren ba dei ban ai jait sha ki shynrang, kata ka sah ha phi, ym ju lei lei. Nga nga dei ka briew kaba pynsngewbha ïa U Blei, te kiba kwah pynsngewbha ïa U Blei, ïai peit na kawei ka por sha kawei ka por, phin ïoh mad shibun ki jingkyrkhu kiba ngan ïoh ban hikai ïa phi, bad phi ruh phin poi shaduh kata ka level kaba phin ïoh mad ïa ka jingsuk kumba nga nga mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei, la ngam don spah ngam don phew. Hynrei ka don ka jingsuk kaba ym lah ban thied da ka dor jong ngi ki briew, hynrei ka dei tang ka dor Blei hi kaba lah ban ai ïa kata ka jingsuk kaba shisha. Te ka shong ha phi, lada phi sngewthut phi lah ban ïaid la ka jong ka lynti kumba phi ong ba la jlep, te haba phi la jlep ka sah ha phi. Lada phi phim mon, nga ruh ngam pynbor ïano ïano ruh. Hynrei ïa ka jingshisha ym don mano mano ba lah ban khang. Lada ki briew ki pynïap ïa nga ruh ngam salia ba ngan kren ïa ka jingshisha, ngam ju tieng ban kren ïa ka jingshisha, namar ba nga dei ka briew kaba nud ban tur ban kren ïa ka jingshisha, namar kata U Blei u don ha ka liang ka jong nga. Tang namar ba ki briew ki sngewthut, tang ba ngan pynbang ïa ki shkor jong ki briew, phi tharai ngan shet kylla noh ïa U Blei? Em, phi, kata te ka bym lah ban long. Nga ngam ju tieng, ngam ju rieh ïano ïano ruh, hynrei tang ïa ka ktien ka jong U Blei nga burom, bad ngan ïai leh kat kaba thoh ha ka ktien ka jong U Blei, da kaba leh ngan leh. Bad U Blei uba long ka bor jong nga, un ïarap ïa nga, un ai bor ïa nga ba ngan lah beit ban ïaid ha ka ktien ka jong u, la nga long kaba tlot, nga long tang ka khyndew, hynrei U U Blei jong nga u long ka bor ban pyndep ïa kiei kiei baroh khoit. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei, khublei shibun.